wai u tyrwa u kpa jong ka ceiling, nalor ba ki la shah ïa u ban shong kali lang. Ha ka jingshisha u sngew ap tyrwa ma u, u ong da kumne. Ngam ju kham da bam bah ïa u kwai, namar ba u pynblat ïa ka shyntur, ka la kham bam bun lei, ka la duna palat ka jingmad. Khamtam da dih sha lei, hap ai ar shamoit ka shini. Lada duna pat, la biang tang shiteng shamoit ruh. Nga sngewdei ïa ka jingkren jong phi bah, la ong u kpa ka scenery. Ki dang shu lad na surok bah, bad ban rung noh sha surok shnong, u Meban u ong, ngi sha nongkyndong te mo, kat shaba leit surok ruh ka sniew lynter, ka light ruh kam biang, ka skul ruh kam biang, nadong shadong khlem ler. Phi ïa ki skul ruh ap tang ki blang sutu. Sngew kum man. U kpa jong ka scenery. Hooid kein bah, mynshuwa lei por dang khynnah, ngi hap ïaid kjat 6 kynta por wan shuti skul. Ngi song ja, ban bam ja shiteng lynti. Dukan ruh pat don ha kito ki por ba dang ïaduk. Tang ba sngewtynnat ngi kyrkhu khana ba sah jingkynmaw ki por ba la leit. Ka scenery ba ka la shrai palat ïa u Meban, ba u bunia palat ba kam ïoh thiah hapoh kali, ka ong, ïeng MLA noh ma phi Meban, kham lah lut, kham tip lut. Ka sngap syndon. Namar ba la bun ïa, bun shaphang ki mat bapher bapher, ki la poi noh sha la ïing khlem lap ban ïohsngew. U Meban u la ïarap rah ïa ki tiar jong ki napoh kali. Hadien kata u ong, bah bad scenery, nga la ïaid mo, ba la miet ngam shongkai shuh. U kpa ka scenery, to ïasuk mo bah, sa ïakynduh pat. Ka scenery, hooid to. U ïaid noh sha la ïing hangta, ka scenery ka babe ïa ki jingkren bad ka peit ïa u Meban haduh ba kam ïohi shuh ïa u. Na jingkhang ïit, u pat um bna ei ei. Hadien ba la peit thuh bha ïa ka jinglong jong ka scenery, u Meban namar ba u leit tnat palat ïa ka scenery, u la rai noh hi ban thoh shithi tyrwa. U la leng ah, balei um ïoh jubab mynta la lai bnai, hynrei u kynmaw ïa ki ktien ba ong, u soh ka jingïaishah u long uba bha tam. Ynda la ïoh shithi, um nud ban plie, u tieng ïoh i scenery kyntait ïa ka jingtyrwa jong u, u buh haduh shi taïew. U ong, ngan pule noh, long katba long, ka jingrai jong i dei ka jingrai U Blei, namar ba u la ïeit palat. Ka jubab ka long, nga kloi ban pdiang ïa phi naduh dohnud mynsiem jong nga, nga ïeit skhem phin don bad nga haduh ba kut ka jingim jong nga bad phi, la ong ka scenery. La pyndep lut baroh ki kam ki jam bad la poi sha ka jingkyntu kurim bad ki la ïasah lang noh. Ngin sa peit pat aïu la jia ïa ka ïing ka sem jong u Meban bad ka scenery ha ka next video. Khublei shibun ïa ka jingpeit jong phi ïa kane ka video.